Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Lingkar ka badang mi chamay menta. Kalong kumno gani ka film. Kani ka film te ka kerting jongka ka de lingkar. Henry ka jingmot jongka film pade kalong ba ha ka jing em jungi ki breu. Lada gimla ban ya ha kata kalinti ka bade. Nadu dang ren mai imi pailas neng la krawingi. Te ka jing em jungi ru kalong lingkar ken kalong sakama. But kapan kampens niu tang ya la dia shimet. Henry ya ka yinga sem hi barok ko we. Bidang ai banang tak pajba. Nang kersan ki. Nakamta ki pajba te ban ya thu detail ya ki te kam de kam ngo ngam sudan hok ken. Henry ngam kripat pede ya ki riu 8 film khasi khamtam ba kin wan chinesha cinema hall hani habiju cinema bakin wan page bakin yo i dala ke jogi khmat bakin sakhi hi dala ke jogi khmat bakin bishar ken ya kani ka film kalong ka bakamno play phiru Sebelah ya pi wan pe ya kani ka film mata ka sini kalong kumno kani ka film ka. Kani ka film nga so yo man siama ba kum kiwi ki khana ki ba mat dah ka jing di drugs ada ki pe ya kani ka film ki yo nok sa ku no bot kin kala pa sa sisen pa na mata ka jing bahari ga sam. Ngasal ko ma adu himan jong ki kani ka film. Ha de men try jonga baju khat baki ikum no ya i lang ka jing acting jong ni. Jing pe jonga tala i biang bahai ka kta bahai men sim jonga ong pe i ma men da jong social Te bidang ai banang ki pajba. dan hi kermen baki pej ba ke man krishan lem ya kan di film ba man krishan ma support ma kum ki para khasi khamtam ban nganang kyu shu ba kham yo man sim shu director ban chna shu ka film ka ba kham itana shu man pin mi se sien tan Tak boleh leswan. ha tak flash Ngai bab kila kemen kitu sama ki ham tak sini. oi Boleh di tu sama ki di kana kana. te namar ba ka de ka first day am ba ni pin i ya kan di ka film jongi ka lingkar te ngau comment ngau put mat Kila style ada. Kasi Lang kumno ba ki iya la de na makane ka de ka sim man kawin ki. oi ngas ngau tenat bat nong ngas ngau comment nong ai i da di menta hang te hapo big screen mo long ngas ngau don ni kata ka jing pair mo ba men shwa tang hat mobile menta ba de long ngala yo kata ka chance nga kala ulong shisha te nong bangala mi la de hapo cinema ba he kan te long ngas ngau comment baro ka de ka jing penyai basa jung blai hi Te bidang don am ka jing kerban na pin ad yang aku film kasi. oi Te pin ong ai ya ki pajba. ya kipat ba te kadai tang kata hi ba nakapor siya kapor mo mabangala juker pat ba pinyawan kersan ya kan ka film jungi long da fi wan ru pinum babi kay namar ba ka don jimut hati kamtam kum ka kateng hi pila sang mo lingkar te long shibun ha gi jingmut ki jing sneng ki ba ila thau ha kata ka story ba ya ha ba ka juk leta kan ha kan ka film jungi te long da fi wan ru long pinum babi te pinyo shibun ki luksa mo ama long ling ba ki film am yo inuksa kilong kumno le kumno te yo shibun jingmut kan kata hi akan pa dik Ngai ba bidang menta kan ka film ka. Ki lang kumno bi yo iya kan ka film. Ka film na baro ki film ta ka jing pet jonga te ngamdei ro banga penro ane banga sarong ya lade banga don mentah ka ka film tamba kalong kawi na kawi ki film ka ba ya story ba hate ka ka film kalong ba ha ka juk ba mentale kham tam ki khun ki kmi ka pa ki buram kila ya hala ka jong kamon tolong ha ka jing sisa ta ki wan pet ki khana samlan dan ki khlung ki ka film ka don jing mut ba ken kala te ban pen kelai ki nu ki beriu ki ba im ha nu ka jing im lengkar long kawan ra ka nya ka ta im lang ka salang bakin la ban tay ki nya kan no ka jing bhat Hilang kumno bi yo iya la jam ham skrin ba ha. ya kata te shu Kadang ka jing ya pen ne kumno na. kadon hi jing ya pher tiat tamalong ta don hi jing smo ya la de ma na mar hang to long ko moi hang to por basut e ka to ka film bila yo i ba nga ya la de ngalong nervous salat yang tu film ngamudor ru bangan long kum to nomor por Abril ne bi kam samlah ne bi kam samlah ka to ka film na. ya kata sing Te bidang ai man ong ki pajba. kalong dia ngakan tu bang kepat lagi ba baro kham tam lagi perlok projor ki bahayang bahasam bakin wan ban pej ban wan fakhi dal ka jong ka khmat ken yang ka film am bang penro bang dan bentang ka film kila ban ya wer ki khun la ni si family bakin wan pej yang ka film nomor kalong ka jing sneng si saya ki khun samla jong ni
Tak, kami semua. Kumjo Ifiro.